khubor shaphang ki maw la pynlwet ïa ka ban thei. Ha ka 15 tarik u bnai July, mynta u bnai, snem 2021. Katba nga nang leit, da nga la dep ban duwai, ba nga nang leit ban peit ïa kane ka jaka trei ha kane ka jan ïing ka jong ngi hi. Namar ka don ka jingshlei um ba la twa kane ka khyndew kaba don ka footpath kaban wan sha ïing jong ngi. Te namar kata nga pyrkhat ïoh ba kan wan biang kane ka slap kaba kham jur, kan nang kat nang kat katu ka khyndew, sa duh noh kane ka jaka katto katne ban shah rat ha ka um. Namar kata ngi la phah kit ïa u maw. Bad hadien kata la phah trei. Ki la wan ki mistri ba ki la trei, ngi la leit ban peit. Katba ki nang trei, nga ïohi ba ki rah ïa ki maw bad ki la siang sha trai duh jong kane ka kynroh ba kin shna. Ki maw kiba khraw, ki maw kiba kham heh, kiba la long lypa ha katu ka jaka, ki shu pynbeit bad ban shñiah ïa ki ban pynbeit ryntih. Bad hadien kata ki ïehnoh ïa ki maw ha trai duh. Ki long ki maw kiba skhem, ki maw siang. Hadien kane ki shim ïa ki maw ba la wan kit da ka kali bad ki la kit da ka met jong ki. Bad ki la jied na pdeng kine ki maw bad ki la pynbha ïa ki maw. Ki la pat noh bad ki la shoh da u tyrnem. Bad hadien kata ki pynlwet ïa utu u maw. Bad hadien kata utu u maw u la wan dur uba bha, ki shim ïa kitu ki maw. Bad hadien kata ki buh ha kane ka kynroh. Bad hadien kata ki shna, ki pynïeng lain, kawei ka lain, hadien kata sa kawei ka lain, sa kawei ka lain, sa kawei ka lain. Ki pynïeng ïa ka kynroh kaba jrong kaba itynnad bha. Kine ki mistri ki trei minot thop ka ban tei ïa ka kynroh. Hadien kane, katto katne por ynda nga la wan sha ïing ba nga la leit sha ka kamra duwai, nga la rung bad nga la duwai. Bad katba nga nang duwai, Mynsiem jong U Blei u pyndap ïa ka dohnud ka jong nga. Bad nga sngew ïa ka jingdap, ka jingdon ryngkat ka jong U Trai kaba thiang bha. Bad suki suki u nang pyndap, pyndap, pyndap ïa ka dohnud. Bad hadien kata nga sngew kumba U Trai u kren, u ong, ko khun, to peit ïa kitu ki maw, peit ïa kitu ki mistri kumno ki trei. Minot thop ki rah da ki atiar, da ki kynja atiar, da ki nar, bad kumjuh ruh da ki tyrnem ban oh shrong ïa ki maw. Peit ïa ki maw ba la wan kit hangto. Ym baroh lah ban pyndonkam na bynta kajuh ka jingthmu. Hynrei ki don kitu ki maw kiba bha. Kumno ba ki shñiah ïa ki maw, kumno ba ki bom ïa ki maw, kumno ba ki ot noh ïa ki maw, ki pynlwet ïa utu u maw. Bad hadien kata la pynwandur ïa utu u maw. Na pdeng ïa ki maw ki buh ha utu ka kynroh halor jong utu u maw siang ba don ha utu ka kynroh. Suki suki kine ki maw ki ïada ïa katu ka jingtwa jong kane ka kynroh. Nga sngew kumba U Trai u ong, phi long kitu ki maw kiba la shah shñiah, ki maw kiba la shah ot, ki maw kiba la shah pynlwet. Ki long ki maw kiba kordor. Kumba long kitu ki mistri, ki shim ïa kitu ki maw, ki la kylla long kiba kordor ha ki kti ki jong u. U buh ïa ka ban shan ïa katu ka kynroh ban tei biang. Kitu ki maw kiba rit kiba ria la pyndonkam ruh ïa ki ïa ka ban psut ha kitu ki thliew, ïa ka ban kyrshan ïa kitu ki maw. Hynrei kitu ki maw kiba la oh shrong, kiba la pynlwet, kiba la pynwandur, ki long ki maw kiba kordor. Sngew kumba U Trai u kren, u ong, ko khun, ki briew ki jong nga, ïa kiba nga kwah ban pyndonkam ïa ki, nga hap ban pynlwet ïa ki. I kumba nga shoh, kumba shoh utu u mistri da u tyrnem, i kumba nga pynlwet jin ïa ki. I kumba nga oh shrong, nga bitar ba nga pynlong ïa ki maw haduh ban da wandur. Hynrei nga pynbha na bynta jong ki. Lok ba ïeit, kane ka dei ka khubor ba U Trai u kren na pdeng jong nga bad jong phi. Kita ki briew kiba kordor ki jong U Blei, ki long kum kine ki maw ïa kaba U Blei u shim ha ki kti ki jong ki mistri, ha ki kti jong u mistri uba im, U Jisu Khrist uba U Trai. U shim ïa ki maw, u pynlwet, u oh shrong, pynwandur, pyndait ïa ka kynroh, u pynshong halor u mawsiang uba long U Trai jong nga bad jong phi. Ynda la pynlwet, yn tei pat bad pynlong kam ha ki hima ka jong U Blei. U Blei u kwah ban kren napdeng ki briew kiba U Blei u la pynlwet. Lada don napdeng jong phi, phi sngewthuh ba U Blei u la pynlwet ïa phi. Sngewkumba la shoh, sngewkumba u la ot, sngewkumba la tar. Kynmaw ïa U Jisu halor ka diengphna bad ha Gethsemane. Gospel Lukas ka lynnong kaba 18, 44, 45. Ka ong te mynba u la don ha ka mynsiem ïa kaba u sngew kum ban sa ïap noh, ha kata ka jingpisa u la leit ïa ka ban dem ban duwai. U la ong, A, ong ko Pa, lada ka dang don lad to shim noh ïa kane ka khuri na nga. Hynrei ym kumba nga mon, tang kumba me mon. Bad uba don ha ka mynsiem kaba pisa jur, u la duwai kham jur shuh shuh. Bad haduh ba ka syep jong u ka la long kum ki jingjaw ka snam kaba lang bad ka la hap ha ka khyndew. La pynlwet ïa u ban tei pat ïa ka kynroh kaba la thwah. Phi long ki maw kiba kordor. Don napdeng jong phi sngewkum ba la pynlwet. To ñiewkor ïa ka jingpynlwet ka jong U Trai. Ñiewkor ïa ka jingsneng ka jingsympat ka jong U Trai. Ñiewkor ïa ka jingshoh ka jong U Trai. Lada don napdeng jong ngi kiba sngew ba ngi don ha kata ka jingpynlwet lyngba ka jingsngewsih kthang, lyngba ka jingduh jingkyrmen, lyngba ka jingpang, lyngba ka jingkhuslai, lyngba ka jingduk ka jingkyrduh, lyngba ka jingïakhlad lok, ka jingïakhlad samla, lyngba ka jingduh doh ïa u lok ba ïeit, ïa ka lok ba ïeit, lyngba ka jingduh noh ïa ki khun. Don napdeng jong phi kiba la duh noh ïa ki kmie ki kpa. Phi sngewkum ba la pynlwet. Kane ka long kaba kordor ha khmat jong U Blei. Phi long kiba kordor ha khmat ki khmat ki jong U Trai. Ha khmat ki ksang kti kiba jem ki jong U Jisu Khrist U Trai. Dei kita kiba la pynlwet, peit ïa ka kynroh kaba la thwah. Peit kumno ba ki mistri ki shim ïa ki maw, ki shniah ba ki shoh, ba ki oh shrong, ba ki pynlwet. Ka la long ki maw kiba kordor. Phi ka la long ki maw kiba ïaid kam. Phi ka la long ki maw kiba don burom ha khmat jong U Trai, ba lah ban pyndonkam ha ki hima ka jong U Blei. Ba la dei ka kynroh kaba la thwah, U Blei u kwah ban ïashan lem bad u, ban ïeng ha ka jaka kaba suda. Ban long kita ki cup standers, ki maw kiba ïeng lem bad U Trai Jisu. Ha Trai don u mawsiang, uba long U Jisu Khrist, uba long u mawsiang ka jingpynim jong nga bad jong phi. Halor jong u mawsiang ki don ki maw kiba la oh shrong, kiba la pynlwet, kiba long ki mynsiem ba kordor. Ma nga bad ma phi ngi long ki maw ha ka kynroh kaba la thwah jong kane ka jaitbynriew, jong ka ïing ka sem, jong ka imlang sahlang ha ka balang. Bad shimet shimet U Trai u shim ïa kine ki maw, u pynïeng ha kane ka kynroh, u shniah bad u oh shrong, pynlwet. Sngewkumba la kthang mynsiem, sngewkumba la duh jingkyrmen, sngewkumba ka pait ka dohnud, sngewkumba ym ïohi shuh ïa ka lawei. Trai u kren ïa kane ka khubor. Phi long ki maw kiba la pynlwet ïa ka ban tei, ki maw kiba kordor ha ki lyngngoh kti ka jong U Blei. U Blei u ong phi long kiba kordor ha ki khmat jong nga. Phi long kiba don burom ha ki jingïohi jong nga. Naba nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. To khmih sha U Blei ka jingpynim jong phi. To khmih sha U Blei ka jingpynim jong nga bad jong phi. Ïa ngin wan sha U Blei ban ong, Trai, nga hangne. Shim ïa nga Trai. Me kren ïa kane ka khubor tang sha nga. Nga long kata ka maw kaba me shim ha ka lyngngoh kti ban pyndait ïa ka kynroh ïa kaba la thwah. Nga long u maw ba la lwet Trai. Shim ïa nga Trai, pynlong u maw ba im ban tei ha uta u mawsiang ba im ïa ka kynroh kaba la thwah ha ka jingim jong nga. U Blei un tei pat, U Blei un shim, U Blei un sop spaiñ. U Jisu bad ka snam ba kordor jong u, bad ka jinglwet ka met jong u, un shim ïa nga bad ïa phi. Sngewkum ba ngi la lwet bym don ei ei shuh, U Trai un pynïeng biang, pynban ngi long kiba kordor. Ba U Blei u kwah ban pyndonkam ïa ngi ki maw ba ïaid kam ha ki hima ka jong u. Ki maw kiba ïaid kam ha ka kynroh kaba la twa. Kane ka kynroh kaba la twa ka dei ban ïaid kine ki briew kiba ïaid na ka footpath. Lada kam don kane ka kynroh, ki la dei ban don ka jingma ka jingmynsaw. Lada ka nang kat nang kat kane ka kynroh, ki briew ki lah ban hap. Ka la don ka jingduhnong kaba khraw bad ka jingmynsaw. Haba tei pat ïa kane ka kynroh ka don ka security, ka don ka jingshngaiñ. U Blei u kwah ban pynlong ïa nga bad ïa phi ki dei ki maw kiba im ha ki kynroh ba im jong U Blei, ban long ka jingïada ïa kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, ban tei pat ïa kane ka kynroh ba la twa na bynta kiwei pat ki mynsiem kiba kordor, ban wallam sha ki hima ka jong U Blei, ba ma ki ki don ka jingshngaiñ ha ka jingïada ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, uba long mawsiang uba im jong nga bad jong phi. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, phi lah ban dem. Ha kane ka por hi phi lah ban dem. Haba phi peit ïa kane ka channel, phi ïohsngew ïa ka sur, bad ba phi duwai, ong Trai, shisha nga long kordor ha khmat jong me. Nga long ba la wet ha khmat jong me. Nga long kaba la pait, kaba la phra. Nga long kaba la duh jingkyrmen. Nga long kaba la duh mynsiem. Shim ïa nga Trai. Haba nga ïohsngew ïa ka sur jong me, pynban, A Blei, me jied ïa ba kum ma nga, ban nga kylla long u maw ba kordor ha ki lyngngoh kti ki jong u maw ba im. Nga ngeit Trai me long u mawsiang ba im jong nga. Ba phi duwai ïa ka jingduwai, phi wan sha U Jisu kumba long, bad nga bad phi ngi wan lang sha U Jisu kumba long. U Blei u shim, kdup ïa nga bad ïa phi ki tyrpeng ba jem, kynnoh ïa nga bad ïa phi. Ngin mad ïa ka jingsngewtngen, ngin mad ïa ka rest, ïa ka jingjahthait ha ki lyngngoh kti ki jong u. Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Haba phi duwai ïa ka jingduwai, phin mad shisha.